Okay, perlok, good morning. Saya minta kasih adalah yemi dan step. Sini ka masjid sana tu kata-kata kapiak. Minta in dalam ya email pas apa Redford. Ya isa kini ke video macam perlok. Let's say yang pergi ba ini travel dah metro tu. Kita juga nak kena kali. Isa pergi video macam ni. Perlok ngisngau tenat banitu yafi ba menta ngilapoi hakani ka Redford lani kalal kila kani kadi kajaka lani kadi kata kajing tainam kabapau kabala shna dau emperor Shah Jahan haka century ka phohsniew lani haka 17th century ya kani kajing tainam kabala tei dau ni usim kadai kabala rio ya kajing itu naga UNESCO balatip ruyaka kum kata ka heritage site. Hadin bangilayo ya ka banwan jengo ya ka Redford lani ya kata kalal kila kabadai ru ka wei na kijaka ka ba u prime minister jong kari India uju ai ya ka jingkren ka jong u haman jong ka independence day te wood hadin nang ni ngilaya lek ngilashong di auto ban lek pat sha ka India Gate ke India Gate kadai kata ka jingtainam ka badan hadu sau pho armitar ka jingjrong bat ka donru hapdeng jong kanongba hapon New Delhi bat ka don hajan jong ka Rajpat ke India Gate kadai ka wei na kijaka ka ba lese manu ru ki bapoi hapo Delhi kin num ngosuk ban lepai klem da yo ban yu kjat how new mot tainam ublatip kum ka India Gate how new mod la tho ru ya ki kerteng jong ki sipai ki bayap ha ka jing ya le bat ka sarkar pareng kumta ya sa ba ki video jong i perlok nganyai pen i pi ya ka video bat ka jing ya lenti jong ki ne ki arngut ha India Gate bat Redford ka balong shisha ka bat sa jing kan mau ya ka jing im jong ki